Kapor kalabiang begin sedang no yakni ka jing syakri ka jung yutrai yakni ka no phai jo kani ka singi kangu ka burom ka yaro baro namar kata kalong yo ble bok pa jungi ubah beneng ubla ayangi kimet phan ki bakoi ki bakhya bingila namar kata bani don langkum ni kani ka ying ka bakantang khut ka jung man syakri ban pendon burom ya ka kerteng ka jung ngai kublai ya ka balang hi kamtam ya ka program committee jo ka balang ka blakan mau ya ka keteng ka jonga bani yo bandon ringkat bat phi hakum kani ka po banyalam ya kani ka jing syakri blai bat kamtam ru ban sam ka khubon ka ktien ka jong blai ha kani ka singi ka pakerpang ha ka calendar jong ka sinot ka jongi hi naga benta Pastor Bidon Ringkan, Pastor in charge Jong Pi, kita men besan ki balong kinong syarai jo ka balang, kita khot ka komiti balang baro ki bala bani don ringkan bangi kani kapor, kilong kemi kilong kapa, ki samla chandang bat kanthai, bat ki hab ki baret ru lada ki adon. Ngapriang sngobha ya pi baro haka kerteng gebran bor ka jong trai bat nom penim jongi Jesus Christ. To ai bo mensiam jong ublehi unyalam yangi kani kejing syakri ka jongi baka ke baro ka bangingin pendam kan long nakam ta ka burom ka jong u kaktin ka jong ublehi ka hikai yangi kada ong ali tu ngin ya mani bat dem ngon tu ngin ya dem kho siu hakmat utrai nong thau jongi naba ulong ublay jongi ban ngilong ki briu ka jakaplang jongu bat ki lang brot kakti jongu ini beteng ya kajing syakri ka jongi da ka bangini yang ini ruai lang kajing ruai ka balai spa hendriu kajing ruai ka balai spa hendriu ki kentin ki boong ngajit yu jisu blayam jingkerdu jongaban pendam unong yalam ru mauhi ban lam yanga shaneng syakli kumtu kitu gidekon ka jingruai ka balai spa hendrio Yai neka bae
Ola kom o hey ngen sham lawa shalom lawa shatem Ola ban yai neka baem ha shitom barobat hakem. Haswa bingin yo banduai hakamat ublay. Ngan pensengau katu kan ni ke jempuli na kaktin ka bakhut ke jung. Ya ka bengila wan syam na ka shithi ka paningkong ka jung Petras. Ka shithi paningkong jung Petras. Kalenong ka baar bat ka dekhon ka bakhandai. Ka shithi ka paningkong jung Petras kalenong ka baar ka dekhot ka bakhandai. Henry mapi Pilong ka kenja balajin. Ka jinglong lingdo ba kenja siem. Ka jad ben riu ba khuy. Upat lang ba day e la u jong hi. Ba penda yo pen pau ye ki jing bha kortam. Jong uta u bala khot yap hi. Na ka jing dum. Syakata ka jing shai. Ba pala. Jong u. Ya ingo yu blay nam ta kaktin ka jong u. Tung ini duai. Iwan ban ngu bandam. Akis lajat ki bakhu tam ek ki jong mi a ublay. Bau kpa jongi u bahabning. Aka khlip man jong gani ka po. Ya ke bangiyo ay kanika lahat ban manidam sim ban pendon burom yame ya kanika ying ka bakantang khut ka jong me hi. Ni aingu ime boblay nam ta ka jing pasbun ba ka jing ai ka jong me ka bada dap biang bat ka bada shlay da shisha ka jing im ka jong me. Ba kum ki khun ki jong me man mem sim naklat kin ko pa. Memalawalam ru yang ka ying ka jong me ko trai kan ran. Bagin yo ban syakri yame. Bangin yo ya kanika lat bat kanika kabu. Bangin ruai ya ro ya ka kerteng ka jong. Bangin wan ban dam ban duai ban uhud ban nam abu blay ya kamat ka khet ka jing snei ka jong me. Kham tam e ko trai kanat bangin yo ban sha skor ya ka jing hikai jo ka ktin ka jong me namar ngi don kam e. Don kam e. Ya ka jing pensyai naka. Kumnungin im kumnungin yahat kumnungin yeng kana ka perthei. Kebangi yahat bangi im mentah. Ni duai abau blay. Habang idon kum ni. Bangin dala banda IT yel di met ban mesim cakap ni kecing syakri play. Bangin mat bangin da syam ba melong ubabha sisyakan. Wala da don na pring jongi ko try kandan. Halai lai jong ibenta jongi ngidon. Kita kijing syakte lani kijing syakko. Lani kadang ka khya lani ka syam. Lani ka jing kendu lani ka jing terang. Kapag ka jing im ka jongi ka baman ka singi ko try bo blay. Kaban khya halor jongi. Rekum kani ka por kuma melahikai. Yarap lang yangi kum ni ko try kana. Bangin kan mau bangilong ki khun ki jong me. Aswa e jong ka ke baro bangilong ki khun ki jong me. Ba bangin ko ngu ya ka jing hikai ka jong me bangin wan. Bangin pendam krup kita ki ke baro ka bangikit ngiba. Ki ba bangam ki ba berset yang ngi ko try kana. Yen wan pan ai lot lagi kejan ki jong me. Tu da pensting ya lagi khun abo play. Hakum kane ka por ba ka jaga ka bakantang abo. Long lembat ngi u Emmanuel ublay lembat ngi tu do long lembat ngi. Iway men sim baro ba mani dem sim ya me kan ka por ko tra.
men kata yangi ku Jisu bae men kata yangi de ketiga belam mong ke jong me men pendam yangi de cakap jing ai ke jong me bangin de yo ban sau thu shai sa shi sien pan ya kata ke jing jeliu jo ke jing it ba ke jong me yangi bawal langi la long ki khon ki belajar si ki sia jo ke ne ke perthai ri me ko try me wan bamen weng ye kita ki batte ki bakhu mengi bamen baru yang ye ka terpeng ke jong me bamen ya lam me yang ye ka sem ke jong me mengin imbat me ka bapom juga hikai yang ye ko try kan rat benginum nyau ye ka do pakalong kam kraw men ka men sim de lei ru ko try poplai bad habang yo lat ye ka ban mani dem sim ye me hakum kan ka por ko try kan rat yen das kamen yang dah dam selai. Baka jing iit ke jom ada sisa ke pau sena. Hangi iwei pe iwei ken. Kerku ialah ke balang hang ni siap. Pastor ki bapet ko trai pu blai. Ki pastor ki bailong de khot ro pu blai. Kin long sisa kita. Kinong prat lenti pu blai. Kinong trei ha ke bri ke jom ki bam song thai. Men kerku yaki memaki patru ke nong kerku yaki khon lang brot ki jome kan mau ki nong syarah ya bau blai ki belong kakti kamon kakti kadiang ki pastor ken ke kam bakitrai memaki ru abau blai ken di long lang kawe ha ka jingmut ha ka men sim bat kam tam e ban kan tiu ke burom ke jome bakin trai hok ko trai kan rat ha kan ni ke beri ya ka bame melakot yaki Sumari ki yang ki sam ki jong ki ko trai ya ka kot ka khia ka jong ki poplai pato da penlong ye ki yang ki jong ki ro bakin long ki yang ki badam kho siu bat ki badwai nang takin ka bor kan toy hadu ha ka balang kerku ye kiram pe yang kristan baro apoplai miyo i ye ki kumba ki kilong halala ki jing sham ki jong ki halala ki yang ki sam halala ki lentiya ki jong ki Hendrai me ukpa ubabha me yo ilon metip yaki deka kerteng apa boleh iwei inyo klik deka klik ke jongki inom hab ka kendau klam ke jingtip ke jong me kopa pen kan mau yaki ya kata bagi don yo ukpa ubala halor ke paro sumar yaki apa boleh batu da yada yaki hiram pe yang kristan yada nakabor bakabut hab ke jong baman ken Kilong ki jong mehi abau blai sumari ki. Ya kani ka jing syakri blai hakum kani ka poh. Ya ka bau syakri batulot ujong mehi di bani alam bani selok ru. Along syakri ujong mehi abau blai. Wali ino yang ngi kum ni ko trai. Long lem long rekat batu da kerku da sisai kani ka jing syakri blai ka jong i ko trai kan rat. Om tampakan ai mentoy. Henry bakan te bakan santur sendon no yang ia boleh. Angi kemen bengidon nak ying ke jome ko pa. Toda kerku de sisa yang ini. Pada kapor ka berang saan jo jing syakri ke jong meru. To yalam. Namar ke ke ibaro ngile nam ta burom ke jome ko tra Jisu. Haka kerteng ka badan bor tam ka jong trai ban nom pen im jong Yesus Kristus kon ublei ipan. Amen. Haka ni ka por nga ai kene ka bentai sekretari jong ka balang ben pendam iki kam ki jong ka balang. Ningkong kum kabalang ni pidiang sobha bat ngi pen pau ke jing sungu ye Reverend GC Lendam i bla pidiang ye ke ni ke jing pen bai jong kabalang
ban sam ya ka khubo na ka tin ka jong play ha ga ni ka sngi ka balong ka sngi ka karpang ka theological Sunday ingai scam kumbala duai bau play under rangkat lami pastor ka khubo ya ka bangin sayap sngo kan long ka jingker khu na ka banta jong ilang baro ki jing pen bana ka jasang kan thai ka long tang suai ka ni jasang inong kran iloi kong maya khong la ha ka jasang Hindi service ha pen thom khra ha ka por sau buji inong kran ilong I master Iban Danbok Romnong ha ka jasang jong ka senior Christian Endeavor Society la sibet ha ka por sau siteng hang ni yeng mani inong kran ilong teman besan W1 Swen ha ka jasang English service ha police bajar la sibet ha ka por sau siteng inong kran ilong Reverend Dr. BJ Simle ki jasang dong ha ka por riu buji ha ka dong lum siap mingi ka jasang long hi jing master Al Payos Majau inong kran ilong teman besan El Nong Si ha ka jasang dong pedeng ka jasang long hi jing master Raston Walang inong kran ilong teman besan HW Tham ha ka dong lum siap semi ka jasang long hi jing master Bipin Pongru inong kran ilong teman besan El Kharbani kani ka yeng ka dan hangtai ha I Sherwan habai dei ba kani na kalyang jong ka jasang dong kala penbet ya ka boss bat kani ka boss kan yeng hangtai ha Shanmari ha ka tu go jaka ka ba shatyang bat ka por ban lek kan long ha ka por san beji la shai ka sngi kan don ka jasang duai sedang banai ban pulis sedang duai long miss Sahara B Khar Kongor inong duai den ilong Mrs PM Jerwa hakamiet balang kata reuterik nginyo sngo ya ka jingkran lam prang ya ka team jong ni ka quarter kalong ka jingpen ksan ban pulis sedang berduai ilong master kit bok lang kharsentiu inong kran ya ka team ilong teman besan HW Tham ka Bible study kan long kumba julong ha ka sngi tho dieng hang ne hayeng mani ha ka por nyo beji ha ka jasang duai me si jan kata khandai tarik wan pulis sedang berduai ilong master don bak lang nong si bat inong duai de ilong Mrs Smitheris Lauren Yang inong itu khana ha ka ni ka sing trai banwan kata ka shipho tarik inong I master TS Wanwar kinepat kilong ki jing aingo ki bang ilayo banlum ha ka arpun riu taring senduk hangte khaman kini kijing aingo ngina lum nam ta ka fante yang mane dengan kerpat ya teman besan FM Kharsentiu ai so bhaban pen gentang ya kini kijing ai Tanya duai. Haublai kwaji bhabning. Ya ngoi me ni kijing kat mi ku try ban ni hai ku po baro kijing em. Melong try badap te kijing e jisnai. Melong tan rai chu kijing khu kijing em chigi pui pi wei. Ku try melakar khu e kijing em chigi pada kani ka po ngwan ra khmat chumi ku kan ra. E kini kijing ai ki bret lagam ta ka kam chu ka balang ban te kini kijing mani ku try.
Inang don shibun ke bade ban pendam. Rai kerpat pamenisai ban penkentang ki baik long kabo baik Christian ikani ke kam jong kabalang. Yalamingi ku try way shekri jome. Tuda kerku ingi way pu ku kenrat bang nang laban ai ke kam jome. Tu kerku ye ke cingem jungi ku kenrat. Bangin nang ban IT le ke jongi cingem. Ye ke ban shekri yame ku kenrat. Isnai ingi ikani kapor. Iker pari me tu yarap yu shekri jome pastor. Lawan kenang ku try ban sami ku kubon ka ketien jome. Driving it tip pamit doni iban kren up deng jongi ikani kapor. Kerpatu isnai yalam. Domun sem jome ko kenrat. Ban kren le bau shakri jome. Bak ei bang sios ko kani kapor. Long kapor ye kan Christian ye kan sing bat lot jingi. Bangin yo ban im thamai ko try. Ban ket ye ka kam ko jome. Sim kenrat ye kapor ka basang ai ti ketem Jesus Christ. Amen. Entah pengin yawan cakap kebentar juga jing syakri ke jong yutrai. Dagi bangin sayo banca skor ye ke jing hikai na ke ketin ke jong u. Ayu bakadon ban ong ban keren ban pen i yang nga badipi hakum gani kesingi. Hati haswa bangin yo banca skor ke ketin ke jong ublai. Ini ruai ke jing ruai ka ba arspa arpunyo. Ke jing ruai ka ba arspa arpunyo. Ingu yami ablai bala baro namar ke gospel Jesus. Haleluya. Amen. Tunggu ni dua. Kemni pan abau belai bau kepan jungi bah beneng. Haswa begin yo ban pai ban chasko. Man ai ladi jika jing hikai juga ketin ke jom. Ni gerpan. Men long lem men long ringkan bat ni. Bakata ketin ke jom kan dalong sisya kum usembai ubah. Bad baka jing im ke jongi hi. Kandalong kum kata ke kendo ke bala i ya ke por ke jongka. Bahaba en bet ya ka ko try bo blai. Kun yo ban tien ke jomeh kan yo ban su tien. Bagan im bakan sei kisla kan sei kiso. Om ta bakan tei kan pen scam yangi. Henry ban na kita kiso ke jongka rungin yo ban ya samlem. Iki weide. Kerku long lem long nikan apa blai. Syakri ujung me amlong ketin ke jombe ke kerang tan. Hendai ngakran ya kecing sisa juga ketin ke jombe bau play wadai inokan.
ni kapan ku Jisu. Keren atrai, keren. Ngencha skor. Melong ublay hi. Haka kerteng kejong Jisu Kristus kon ublay ngidwai. Amen. Sasisin na ai kublay pi baro. Para bengit be iet jong kabalang hang ni hasyam. Nada ki pastor ki jong pi teman besan ki khot komiti balang. Bad ya pi baro. Ki baydon hakani ka ying ka jong ublay balas ngutu ba kadon ka telecastru tina ka benta jong gitu. Lakin kinu ki daw ba kimla bani don ringkat bat ngi ni jing syakri blay na ka benta jong pi rung ai kublay. Haka kerteng ka badan bor tame ka jong try ba nompen im jongi u Jesus Christ. Ngasong komen si ka day e banyo biang ikani ka la ikani ka kabu. Bani don ringkat ba ka balang ka jong pi. Khamtam banyo bani selong na kaktin ka bakhod ka jong ublay. Kumbang itip kani ka singi ka bakerpang. Kabang ngi ong ka Theological College Sunday. Te haba na yo ya kani ka program na yo ikani ka benta. Ala perkhan ngan keren ayu kata ka Theological College Sunday. Hapedeng ka balang. Let's see benda day ka college kala ben kre dekum ni dekum tai. Dan amar kata num nga kwa ban yalam jingbut jongi. Nani nga kwa ban draw jaga attention ka jongpi. Hakan ni ka ketien theological kan. Theological. Nani ka ketien theology. Kwa bingin fokus ka attention ka jongi hang ta. Bingin perkhan je kata ka ketien. Ban aga jing sung thu ka jonga kani ka singi ka balong ka singi kerpang jo ka theological colleges. Bar ka balong ru yang nga bar pi kum ki banget ka baki bakrsan ya kita theological college. Ban perkhan ru bakata ka theology kadon ru na ka benta jong nga ba jong pi. Ka theology hi kapan kan mau yang ya ka responsibility ka jong ni ka jingkit clear ka jong nga ba ka jong pi ka jingkit clear responsibility namarang yala puli ni sini ni ong bet puli pastor mo dele seti kitan jeng ino kendong judan to puli bidi di puli pastor ben de namang ilalit puli kata ka theology tingitip kan ka mud ayu kata theology naman ha do ka kelas ka beningkong lah hikaya ngi mud ayu theology. Bar ki ong bagawan lagi arti ki ketien Greek theo ka bemud God but logos ka bemud knowledge. Lani theo ka bemud ublay but logos ka bemud kajingtim. Tinamar kata lada shu shim bet yaka kum bakalong kajimut jengka kamut knowing God deh. Batip ya ublay knowing God bantip ya ublay kanu just ngotenan bantip ya ublay kanu ngi kemen lada ngi itu nangi tip yanu mo kamtam iki real crowd jaka pertai dai oh ngai itu Dada ni kira crowd ki basong syuki lai ani ngi sengo ko mangi syong syuki lang mo la ro ngi syong tang kendiat ro. Te berkat theology ni ban itu you blay. Ba mangi ya dan bentalang. Such a grand thing, ne. Sengo tenat Te namar kata aba ong ban tip you blay ban know God. Kum ki Kristan namar kata kahap hanga padhapi. Baka percaya ka daiken ban pet yangi. Ka percaya ka daiken ban pet yangi kum kita kibriu kiba know God. Kiba itu ya ublay. Kiba tip ya ublay. Kalahap hangi kata. Teka jingkeli mentah. Kalong. Ladang ilong ki Kristan. Kibadon kata ke theology.
kebatip yu blai. Ngin le ayu da kata ka jing tip ka jongi yu blai. What will we do and what have we done with that knowledge of God? Ngilale ayu, ban ngin le ayu. Da kata ka jing tip ka jongi ya ublay. Da ngila tip yu blay kumta kamot. Da nginilong missionary lut baro. Nginilong ginong yalap lut baro. Nginilong pastor lut baro. Nginilong riu kraw lut baro. Naman tao Chris, naman ngila itu ya. Naman ngila tip yu blay. La ban yalong lut kumta. Baro. La ban yalong riu kraw lut. Nakabentao Chris. Let's see la. Nam tip ya kata. Tip la persyang na ya. Dari kan ni ngatip kawai. La nam la kasyong hanga pada pi. Dari kan ni ngatip kawai certain ngatip. Ublay u expect. Kami nanga pada pi. Bangidai banle. Da kata ka jing tip ka jongi ya u. He expects us to do something because we know him. Namar ngitip ya u. Kami nanti bangidai banle kan mau ha. Tingin le ka Ngin le ayo. Ngalit puli bidi Hasirampur College kepada nakal kata. But founder juga tu ke college di William Carey ngatrai pia tebel baro. But William Carey ke moto ke jong but ketika balong ke moto na gemta jengi south tem ngi puli bidi ke long buong. Attempt great things for God, expect great things from God. Attempt great things for God. Expect great things from God. Persyang ki kam ki bakraw na kamta ublay. But kami lenti ya ki bakraw na ublay. Let's see don na preng jongi ki batrang banlay yo bakadon ka jingtawa. Kwaru banle. Henry hata ka jing yaksad banle. Hidup mensim no. Hidup jing shlur no. We lose our spirit and we lose our courage. Pan ngi nyat no yakiway. Lan ngi pentenrong no hakiway. Lan ngi keno no yakiway. Kabakam jur kalau ngajing keno. Pastor, penerusan, sinod, balang. Longkumta. Namar bangyo bakadon. Ke badai badon kamban le bad hak kata ka jing perkat ka jongi simet kalong ke ba tan ban le te kum tangi pentenrong no ngi nyat no ban ngi keno no e ki wei ki ba kamat jongi don le si boong ho ka don ka jing dawan tamba kam dei fi ki mat ka benta ka jonga ban le ya kata ngan i no bikin le gitu. Tendrai la dengan ong yapi akan ni kajan mit pabaro nangi ngila banle kakam kabakraw na kabenta kajong ublay paro nangi ngila banle ya kakam kabakraw na kabenta kajong ublay that we are destined to do great things for God. Destined. Ngila banle kabakraw nakabenta jong blay. Pinong kumno yang. Pinong kumno yang. Ngalap puli menen na basdang. Shwa bangan duway. Jakatu kabenta bu Petrus kasiti jong Petrus. Ma pi long lada pi ong let's say day la klam ong bangin le kakam kabakraw le ngam ong Petrus ma pi long ka kenja balajit ka jinglong lingdo
bakenjam masim ka jaj benriu bakut upat lang badai jong uhi. Hadu kata utho sapang kibangai. Kibalong kumanga mapi utho ka balang te. Kaciti ka jong u kalong ka balang kibangai. Kiba mangabat mapi. Henry ong pilong ka kenja bala jit ka jinglong lingdo bakenja sim ka jaj benriu bakut. Chosen generation, a royal priesthood. Berkan. Hadu kata ngalong mga pilong mapi. Mar kata ngong baro ngilong destin, baro ngil day banle, lakot banle kakam kabakra na kabenta junguplay. Tenrei kakam kabakra kabakumno pat banle. Kakam kabakra kabakumno pat banle. To ai bakaktin ka jung ublay hi kan hikay yangi kan ni ka janmit mo. Ai bakaktin ka jung ublay hi kan hikay. Let's see pilai ki pilai kesat mata ani pastor lendam iwan iong deiban le kakam ka bakra hang ni tengah layap artan. Hang ni telayap artan jubab sukum no. To ai bakaktin ka jung ublay kan hikay. How can we do that great thing for God? Kumno ngin le ta kakam ka bakra ka mentau ublay. The gospel kejong uyotnes kadon kejuba. Kabangila ban syam hakabenta kaba nyempoi perkat. Mo ya kejuba dari kadon hangta. Ke gospel kadkum uyotnes kalenong kabaningkong kedekot kaba saupo bat saupo we. Yohanes nong gabeningkong kedekot saupo bat saupo tongin syak skor tin jublai kong kumni u Andrew u para u Simon Petros ulalong uwei na kita arngon kibalayo snow na u Yohanes bat kibalaya bot ya uni u syam ningkong ya para jong uhi u Simon bat u ong ha ngi la syam ya Mesaya. Mo try play kan ma tang arkot hang tu ke gospel jong uyo anis utho japang way senran jong jisu ubakerteng u Andrew bakerteng u Andrew tong ong ka jubab ka don hang ta ti play yo kem em ye ka jubab ban le ta ka kam ka bakra uni lesing in the puli ya kan ni kedkon ini i artli ki kerteng hang tu u Andrew bot u Simon Petros dai u Andrew bot u Simon Petros ya u Petros manu bam tip baro tip lot dena baro tip lot kejing long kejong u kejing dom riang kejong u kejing bun ktin kejong u ki kam ki ba ule ke adong senong lelot ki gospel baro ki dap ki kam ki bole Petros hangir Petros santur Petros shadu shadin ki kam ki jo ki apostle hadu ki shithiru Petros Henry hakini ki dukhan napet yau Andrew tapi napet yu Andrew ubalong sipara badu Petros Henry uba per no Petros. Petros ubun ketin, bahan-han. Andrew ulong bacai-cai. Syam ai. Banto sapang tau Andrew bun longkum u Petros. Hagi gospel baro pinapuli u Andrew ulong ha background. Ulong selendan. Julong hakmat di front page ma ulong ben halendan bad haki benta nani ki jingjia ki bakrau juyo bani don bentaru ujisu apa khot bani don how to lum jing kaladur ukran khot yu Andrew Petros tu khot hakmat ni ulai Hakapor kaba ulet banrung sakayeng kajong Jairus ru ukram khot u Jisu yu Andrew ri Petros tu lai
ulang background disciple mo. Halendat. Klaim protes. Klaim ledom. Jai, lentiyan ka jung. But nabaro kisenran ki jong Jisupan. Uday baningkong banbot yu Chris. The first banbot yu Chris. Mau pat para jong u kita nabat saida, but kidon kenika fishing business lah manong mo. Ke business di dok ka kem dok. But ulang perlok pa, but u James, but u Jacob, but u Yohanes ru kini James and John ki balong kita ki khon jong Zebedee. But nakini ki sipara mau but u Simon. Uday u Andrew bapen pau ya ke jinglong mesim ningkong Timu u bapen pau ke jinglong mesim ningkong Namar baro khat kila yo sngo ya ke jingyalam ke jong Yohanes mo. Jong Yohanes nang penbaptis. Henry uday u Andrew balik buat ya umday Petrus. Henry wala kataro wala long unong buat baningkong ero. Toy sepang jong. Yang ngai tenan ya ke jinglong ke jong Andrew. Jukran Pinum syam ba ukran hai eru ka dialog don jong. Henry sisin ba ulakran ba dia ukran ya ka badai. Pinlap ya kata. Sisin ba ukran ya ka badai. Jukam le ki. Don kono ka kamba ka ba krau ka bule. Don kono ka jingalap ka ba don bor ka bola le. Don kono ka jingpen khia ka bola le. Henry sisin bola le ya ka kambat. Kalalong kabamentoy pa. Kalalong kabamentoy pa. Hagaktin ka jong ublayhi. Kamdan kanu ka jing thok bria. Kanu ka dak persyai ka kerteng ka jong Andrew. Mdon dishonor ya ka kerteng ka jong umo. Wat Petrus lalen yu Jisu. Petrus lalen yu Jisu. Andrew kamdan kanu ka persyai. Ya Ulang ubriu pecai-cai. Hendai umdai ubriu ubah kaput. Kibabut yu Yohanes hakari klau ban bam dak ngap badi kiput. Kimdai kibriu kibah kaput. Jadi kibriu kibashlur. Kita kibriu kibashlur. Ban liat pi kat tu dak kejap. Ban syak ya kesengi ka leer Islam. Ban bam tan dikiput bak ngap kamdai kabesuk. Was a tough guy lah ban ong mo. Tough sya. Tendai walau tof kata ru ke jinglong jong ulong jai pan ke jing ede ulong jai ke jing ede kum ka kerteng hi ka ba kerteng Andrew kamut manly udalong manly sisa ke karakter ke jong le ke jinglong tenrai ke jong ulong ubriu bas ngau tenat ba bat ubas ngap ba ye ke jing hikai Long ubri was ngap ba ke jing hikai. Bandai namar kata kada haba u Yohanes nang penbaptis u hikai syapang u Jesus Christ ba ong une ulong lang berat jong ublai ban simno ya ka pop juga perthai. U Andrew u yo kem ya kata ke jing hikai ke jong Yohanes bat ulalit bot kloi ya u Jesus. Lada umdai ubri u bas ngap ya ke jing hikai. Unum yo kem daleleru ba u Jesus ulong unong penim. Tepen keli balai pastor ti, piwan keren pen ban yo. Namar kwa ban keren halor u Andrew. Namar uni udon ya kata ka real theology. Mo jat bakade theological sandi. Udon ka real theology, ka jing tip yo belai. Knowledge of God. Udon. Baling ba kata ka jing tip ka jong u ya belai ule ya ki badon kam om ki babun kam. Ule ki badan kam om ki babun kam. Kabanding kong kalong kani. Kabanding kong kalong kani. U Andrew ulong involve haka personal evangelism. Lani haka jing penkela lani ka jing yalap ka basimat bat ki bril.
ulang no usenran ubak don ka jingkit kli ya ka personal evangelism lani ya ka jing yalam shimet. Marsen ya kendo yu Jisu boleh kata ke Yohanes ke gospel Yohanes lenong beningkong bang pensengom mana. Mar ya kendo ya Jisu latip uni ulong Mesaya uni ulong unong penem jo kepertai ulek kemno uset halade. Ya. Uklan set word ulek chaying ulek yatu ya no. Ya Petrus. Petrus tu pi beri rof bate. Nak sipara ulong rof balat. Banda perkat ika jinglong jo Petrus akadom riang haka sniu jinglong haka kran he. Ani banili khwai lang ha ling kendat ha pedeng duriau pilang ya ping perkat. Kanu sin try uni Andrew lah sa mai sa tim po un pet saya duriau mo. Ani try lang ya. La isi ya berdi sipara lengi misadang ni ya show apa tapi. Henry Andrew Mario kata kubur bahasa pang nong penim belong Jesus Christ. What uli mare su ni para jung. Ulong kat belong utau Petrus uya sengu tenan dem su tenan umai ne usniu jinglong dem su jinglong ne kumnu ngan let ya thu ya uniu ba sipara bat nga sa pang Chris. I must share Christ with him. Hap bale ong Chris. Bat umare boleh itu. Ngala shem you Messiah. Ngala shem you Messiah. Bat ulale. Commission nadu nang ni kala sedang commission. Ka theology ke jong Andrew. Ulong unong pen itu. Ulong introducer, tak mahu introducer, unong penito ya no, penito ya Chris Shakiwe. He was the great introducer. Introduce by, hello, meet Jesus. Hello, meet Jesus. Hey, kendu Jisu. Hey, peknya di Jisu. Udai unong penito ya Jisu. Hangno ba ulet du Andrew udai unong penito ya Kibriu ya Jisu. Shano ba ulet ulong kumta. Bat pendakan mau ya ketua ke jingja ki gospel ka ba besar ki san hajar. Pikan mau. Besar ki san hajar. Barok ki senran kila perkhan. Yo ke jing ke problem mo. Ki ke problem, ki ke jing ke duna, ki ke ni katai. Ndai dai tang u Andrew marway. Ubuyo ke solution. Ubuyo ke jubab, ubuyo ke lenti. Barok balai ki yo ke problem pitem. Namar ki yo tau san hajar te. Yo ya ke problem ya ke jing namar ki pet. Wow, usan hajar. Henry Andrew Shem ya ke jubab ya ke answer ya ke solution namar yo ya iwei kena red. Umpet ikitai kipat bhur. Upet ya uni uwei ubakloy na kebentau Chris. Belalong ready for Christ. But udai Andrew ubawalam ya uni kena red. Da kita ki jingbam kan bau don bepli keniat kan sojru. Hakmat Chris bada dengaru la leran pe. Sanhajan wan ra itu berit jingbam. Mo wan ru ngapar khat trai kum ubreu la pet jitai syang jingbam ong. Tende nu kena aku ban ayu Jisu. Ban ai ba mi ne pat ba. Kena tapi bepli. Wan ru la pet jitai tukuri. Toh? Let bit. Introduce toh le pikwa. Le man introduce Jisu. Namar ba uyo ba uni ukna udon ke desire ban yarab ban le ban contribute saka ministry saka kang ke jong Jesus Christ. Andrew kang la di kijing wong ale pi kwa ban yarab ban don benta ale ngan penito an yalam pi isu Jesus. Namar bele iyo. Uperkhat Andrew wala ini jingbam ilong ibadunatam ibaretam nakabenta jonga. Let's say nama tahu Jisu kalabiang. Even if this is too less for me, yet for Christ it is enough. Kalaban biang. Ken je kejingla kajung ken je kejingla kajung Jisu. Bademar takadau yalam kloy alih. Jisu ulak ban le
ya kabanga ngamla banle. Nakabentau Andrew Don uweru ubriu kabriu Don iweru imensim ibamlong ibam don done bamla banyokor khmat chung. Baro kilong significant, baro kilong effective. Baro kidon la kajong ka dor, but baro kidon la kajong ka benta. Nakabenta u Chris. Kan nusin na preng jungi, but kan nungut na preng jungi, wat yala diru ngada perkat entah mencuang ngadang sedang. Kemensim ke jungi ke kiu syati sejong tepi ngiyoi kita ki hajar. Ngiyoi kita ki hajar bingin kener, kita bingin yarap, bingin le, ingin ngiyoi kita ki hajar. Hendak ya kajing pet jungi kita ingin miss no, ngilat no, ya kini ki barit, ki bah kamat ki bah hajan jungi. Ikwa banle yalap yu Chris chikiwe. Hendra yaki parlok la jong pat ngisnguleran ban yalap yu Chris. Ban introduce yu Jesus. Ikwa banle ra ka gospel shawe. Hendra yaki tu ki bang ya shun wat ki parmajan mo shikam ya shun. Yaki tu pan nimla ban let introduce yu Jesus. Theology. Piong theology. Pi itu, pi tip yu blai. Pi pai ka khamat chu san hajar. Ndikan ni ka kamram ka dan hajan. Neki bahayeng ki belajar nanti, im introduce ki yu Jesus. Iki paralok ki ba erang, im introduce ki yu Jesus. No soul left untouched. Kata ka moto ko jung Andrew. Kawai ka mensim ru kanum dei banya lat nanga klem kata ya ka. Klem yalam ya ka su Chris. Kimat respond gat baki respond kan. Because they do not have theology. Kim don theology te. Kimat respond. Dei manga baladon ka theology. Ka knowledge of God ka jingtip yu blai. Ka benta ka jonga kamu Andrew kolong I will introduce you to Christ. Ngan penito ipi Chris. Dapila lek kumtane pensasem. Bakata ka persecution kolong real. Bakata ka jingle ben di Kristen kolong sisya. Dakila ben bakila isi ipi. Ki ban introduce you Jesus. Ke gospel karkum Markus kelenang berkendai ke dekat ke balai pusan ang tu tho kiba haswa kilong hadin kilong haswa. The first shall be last. Kaniru ke penpau ngaperkat ika karakter ke jong Andrew. Ika karakter ke jong Andrew ke jinglong tenrai ke jong Andrew. Pi kisendan baro halala ke jong ki jinglong jong ki ang ki kwa burom. Ujakom badu Yohanes ki kun ki jong Zebedi ru ki ongkom no ki kwa ban chong ka ketika mon ka ketika diang ka jong Jisun dai telapoi sebeneng angin yo chong angin kin chong ka ketika mon ka ketika diang ki kwa ka burom they want glory ki kwa ka burom u Petros te ngila tip na ekran chu bapli la kran chikran snim du mena mo ka jinglong chu turu la ka jong kelentia u Judas na tito na ikta turu la ka jong kelentia Andrew uklam kwa burom tu pi uklam kwa burom uni ubreo jong ublai long so quiet jai ba but adin ke Pentecost ke pelajar ke kitab ke jingtho jong ki kam ki apostol hadin ke tu ke Pentecost nilai don ei isu bala tho chapang jong thoi isu chapang jong chak keteng ke jong na ka ktien ke jong blai don chithiru ei ba u tho shano de ubreo jong blai Hendai la dingi pule na ke history ki church tradition jo kapalang ki history jo kapalang bandang ni nang tai ngingin syamba ulayat bat ulatrai ya ka kam ka jong kenat ula poisha du Scotland
berlapoi ru syadu Russia. Syadu Scotland ber syadu Russia. But hakini ki artli ki ri udai ureu khoi saint jongki ngi sayok Saint Andrews mo. Ngi sayok Saint Andrews. Namar bele yo udai u patron saint de ureu khoi bakrau hakitu ki artli ki ri namar kakam kaba u utrai. Hende kakam kaba u utrai syatu kalong kakam kaba kumno. Haki history ke jing tho klem tho bu ulet ban yala iki pajba klem tho bu ulet bu pen khia iki pajba klem tho ban le bu le ginu no bu pen haka tradition ke jing tho ni syam ba utrai da ka ba introduce bet iki brio introduce bet iki brio ulayat hayo ha halenti singkin u introduce you Jesus iki brio god iki but hadu ke sengi ke jing syak sa nar pna ke jong u but ke jing syak sa nar pna ke jong u kom long komu ni ding pna belasa you try jong i hendrai ke hakadur ke jong u x kumtu ki kejat but kilabu ban iben ke pertai u hapedeng jong ke sinong ke thau ba unyap bat ulayap ru bapli arsngi keblong painful that ke jing yap ke syir khai bha Henry kita ke history juga church bahadu kata ke sengi bu unyap ru kini ki ars ni tapi bomdon borshu akamat ru ong filatip Eucharist filatip Eucharist ukon nak ding pernah ke jung u Andrew usngu thu ba ya ka rule la jong ya ka benta jong utip ke ke banga ngala ban le ke banga ngasngu biang tip yang kata rule baka bentah ke jong ba ulong ulong senran joki kam ki beret pengis tang menen ki kam ki bakrau ne pe mentah poi si kam beret ulong senran joki kam ki beret he was the disciple of small things utip ya kata pad kwa ya ke ka ba umla usngutu ya ka rule ke jong But utip baka benta ke jonga ke banga klan kalong ba ngadei tang unong pen itu ya Chris segi brio nganum don bor ban le ki kamba ki bakram de great miracles ngam don bor ban kren thlit ne speaking in tongues ngam don bor ban ai ki jing itu lupa ne ki prophecy ngam la kita balla danga persang le ngan ki kusa ngan kelon man Tenrai ke ika bangala kalong kani ka bor junga kalong bangan cupen itu iki beri Chris ban introduce beri Chris bar watla kata ka lenti ka ba ujit kalong ka berit tam ban inujor bat ki wei ki senran ka jong Jisu bat kalong ka benta ka bam don burom le si banda kenyi ka balong bam don burom eru Henry pitip wat u Philip ru bolong unong yalap u bakrau bapen kala bamut wat itu yunok ru mo Philip unong yalap ubakrau. Wat Philip ru apa ki brio ki wan show pendepet ka gospel jong Yohanes lenong bakat ad khat ba arpwe kat uta unong yalap ubakrau balong Philip ru apa ki brio ki wan show buk ong kumno kele chu anru un penitu ipi Eucharist. Makiru ki senran ru ki bakrau ki balale ki kam bakrau kitip balade ki wan ki brio pa sano ning kong pa chu anru anru kele penitu anru kele Kam ke berit ya. Kebam don burom ada perkan. Lalong receptionist. Henry di berit di basat. Di berit di baksa. Introduce. Hadu baki wei ki weru ki pa introduce. How Andrew. Yo Chris. Da perkan da sisa u Andrew ulalong da sisa kemelu jong ke pertai. Lalong sisa kemelu jong ke pertai. Namar u kendu yala de bakan mentoy barok. He lost himself for the sake of Christ. Katakan disciple of small things. But the glory is too much na bengi kwa. Keburom khot yang ni. Pastor Linda mau bet kontak subang pa. Salt of the earth kemlo juga pertai kalong ban lose yourself for the glory of Christ. Ingin
kendu ila dia nam takaburom kejung Krispat kani u Andrew ulale bat ulalong. Wan u Simon u kelalong Petros day nakabenta u Andrew hi. Namar balay u Andrew tip ya ublay. U Andrew udon ya ka theology bat upendon kam hok ya ka. Par bangit bien. Ka theology te kadai kan ni kan kumala kali. Ngitip na em ya ublay. Ngitip na em yu Chris. Ngitip na em ya ka jing ai ka jung u ngitip na em ya ka jing pen im ka jung u ka grace ka jung u salvation ka jung u. Pitip na em. Pitip na em. Kata kalau ka theology pitip na em yu Jesus pitip na em ya ka jing ai ka jung u pitip na em ya ka jing pen im ka jung u. Telada pempat tip wan. Balada pilatip pen itu lam yu Chris kiwai. If not, seek. If yes, preach. Hoon baro omla ban long Petros. Hoon baro omla ban yalap iki briu ki babon. Hoon baro omla ban le ki kamba ki bakra. Hendai nganget. Baro ngilak ban long ki Andrew. Baro ngilak ban long ki Andrew. Kam dei ka kam ka ba ya? Kam dei ka kam ka ba ya? Tang ban chu pen itu te, ban chu introduce te. Kam dei ka kam ka ba ya? Ka jinglong ka jong Andrew ka khot yang nga ba di pi. Ka khot ya nu ki badon hakani ka ying ka jong ublay man ta ka jan miet ro. Namar hang ni nganget kam ba ki don ki Andrew. Ki don ki Andrew. Ki ban yalam ye ki wei shu Chris. Ki ban yalam ki wei shu Chris. Telada don kum kita. Totip no. Kata kalong ka theology ka jong pi. Le yala ka jong ka benta. Le ha ka jing jajai le ha ka bari ru. Le ha kini ki kam ke baret. Namar ngilong ya kenjaling do. Ki kenjas iem. Royal priesthood, chosen generation di mangi. Ban ngila ban le ki kamba ki bakrau ladangi le iki kam ki baret. Ngila ban le ki kam ki bakrau ladangi le iki kam ki baret. To blay un kerku yingi. Nam takaburom kejong. Amen. Nila poin siya kabenta ya kaba. Ini penwai no ya kani kajing syakri kajongi ya ublay. Ngi aingo ya ublay namar uladon lam don rikan bat ngi nadu basdang ja kani kajing syakri kajongo. Ban ngi kerman skam bo nyai ne bo nyai don bat ngi. Bo nun say na preng jongi shibun ngot hi ki Andrew ki ban penitu ki ban yalam ya ki wei sya Chris. Ya ublay si shalom kaburo. Yan penwai ya kajing syakri kajongi. Dakabangin yang ngin yarwai lang kajing ruai kabalai spa kat kendai. Kajing ruai kabalai sepakat kendai. Me kabenta jonga junom koridor tam hak yaka perthai. Shilenter kajing em jonga aingan yat ko trai bat me. Ngam duai ban yo kajing sok lemne jing ngobha perthai. Yaka shitom nganom shepting. Tang bangan yo yat bat me. Baro lai tali kitu kedukon kajing ruai kabalai sepakat kendai. Ba andala de ruai kene kajing ruai smukmen chi bon bi pastor ramba jongi Reverend Dir Mbai long lem long rekat ban ni dekapon kerpat i basa pelat yang ini dekat jengkerku penwai, kejeng ruai kabalai sepak kat kendai. Ikaben tajong ngajeng kodot kam ya Kajeng
chinh em trong ngà ai ngàn nhàn cốt vai bát mê ngầm đầu vai an yo ca chênh sô lem nê chênh sao bà bê thê nhai ca si trong ngam ôm thép thê tăng ba ngàn yo yai bát mê lem bát mê lem bát mê lem bát mê lem bát mê ngài ca sĩ trong ngàn âm xếp trên tăng ba ngàn yo yai bát mê ai kỳ lên đi trong tô sông bát hai kỳ el yang bete sai ca khen đọc neng bát tên sai ai ngàn yo rong lem bát mê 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 sai ca khen đọc neng bát tên sai ai ngàn yo rong lem bát mê. Tong ni wai ublei bok pau chong u habeneng lungba kene ka chanmit ka ba kordor ka ba ngiyo ya ka ban seng ha ka ying ka ba kentang ka jong ni aingo na ka ban tau shakriu jong me ubala pen ngau ya kene ka khubor hapeneng jong ilang paro hang ne ka don ka jingkot na ka banta jongi wei pe wei bat hagane ka por tunang hikai yangi banginang ban penbit yalade syakata ka jingkot bat ka jing shania ka ba me aya ka jingit kli lengba jongi kum ki khon ki bala siuspa ki jonge ni duairu hagane ka por ne ka banta lu jong shakri jonge menangai pensat bori nakapor sekapor ko kendan hakabai nang la ban psai lo jong pai lang taka ktien ka em ka sisa ka balong ka jingbam ka badai mensim hakabang nang la ban san haka jingdai mensim lembat meu blei bat habangin sami nakane ka ying ka bakentang ka jome ai ko thrive age bangin mi rengkat lembat mi bat ban lech saka pertai ya ka ban pen i ya meu jisu lembaka jingem ka jongi bat da airu baka jingai ka bat dap yang ka jong jisu kristus trai ka jingi ka jong bleu kwa ka jingi slok ka jong men sim ko kini ka jingker khu ki be em kin shong dap kar hai ha ka donot ka men sim ka jong i wei pe wei kin shong dap kar hai haki khon ki jong me hakleng jong ka pertai ki ba manes im ya ka kerteng ka jong me kin shong dap kar hai hala ka jong ka balang ka jong me hakane ka ri ka e bat hasitlup ka pertai nado menta sudu ki arta ki ba pam cukut ro amen.